Kublai ki parari. Menta ke jingle niam chat. Syapang ke jingmani ke sngi. La rakhi ha keleng ki jaka kari. Da ki lakmut ki riungit. Ki la poi sila ki yeng na keleng kari. Banya don lang bat la ki bahayeng hasem. Hagani ke jingle niam chat. Ngaduwai baka chat maya kan kerku. Ya baro da ki jingbit jingbiang bat kasuk kasain. Parlok ka rukom le niam ban mani ya ka sngi ka de ka sakhi. Ba hadu kat no ka ngam jeliu ka culture ka jingit jongi. Ka badon ka jingide bat ka mariang. Ling ba kani ka jingle niam ka jingdon kam ka jingshai ka sngi. Ha ka jing im jongi lanang penshai khamha. Ringkat bat kani ka kubor la kentup ru ki benta bakiu bat bahir ha ka jing im briu. Bakalong ka badon kam. Kumta ngidon kam bandon ya ki ju ki jinglong ha baro kini ki benta. Shibun jat ki so bat tekwa la ais ngobha ha kani ka jingle niam chat maya. Ka jingsha jing idru kamlong ka baduna nakanu kasadna. Sakawai ka bakerpang syapang ka chat puja ka de baya ki tiar bapendan kam ban le niam la pen kre lang de ki briu na ki shnong ki bapher. Bat labu iki ha ka kriya balashna de ka sit. Ki syarak kiu kendo ki long ki bakerpang ha kani ka jingle niam. Leng ba kani ka le niam ka jingdon kam ki nong rep ki barep ya ki dai bat ki nong seng kam ki barit ki bashna ya ki jingbam tiang da ka shini ki la don lupa ha ka im lang sa alang. Bat klem ka jingit re lang jongki anam la ban penlong ya kani ka le niam ka bajob. Kani ka le niam chat ka pen iru ya ka jingdon kam ban le khuj ha ka jing im jongi. Ha ka jingwan kani ka jingle niam ki surok ki wa bat ki rut ki kier jongka baro ki telong laju pen khuj ya ki nong shong shnong. Kani ka le niam ka deiru kum ka nuksa ya ka ek Bharat Shreshta Bharat. Ki briu ka jala Bihar bat Purvanchal. Ki larakhi ya ka chat puja menta ka sngi da ka jingkemen hakil lengkari. Lapen long ru ha ki babuan ki jaka bat district bapher ka Maharashtra. Kentup ya ka Mumbai, Delhi bat ki wei ki benta ka Gujarat. Ngaken mau menshua ha Gujarat. Kam juda khamdon tan kani ka jingle niam. Henry ha ka jingyat ka por. Ka rong kani ka chat puja. Kala sedang ban pau ha baro kawai ke jela Gujarat. Ngadap de ke jingkemen ban yo iya kene. Menta ngila ban yo i shibun ki dur ba itnat ke chat puja ki bawan wat na shabari. Kani ka de ke jing riuspa kari India ha ki culture ka jingit jongi kanang kiu bandang pen itu shakeleng ke perthei. Ka jingkit bok ya baro ki riunget hakeleng ha kani ka jingle niam ka bakrau. Ki parari menta ngidang shudap ban ya kren ya kani ka chat puja ka jingmani ya ublay surya. Kumta na lor kani ka jingmani ka sngi, ngina tayru ya ka jingmen toy ka jingkir ku na ublay sngi. Kata ka boarding na ka sngi ka de ka benta ka babaro hagini ki sngi ki ya kren kum ka laway ya kari India. Ublay sngi amtang bala mani de ki spatsnem henrei ulong ubah pedeng ka rukom ka jingim. Kari India menta habalum lang ya ki sap ki menbarim bat ki jingstart sayan. Kalalong ka daw bangilalong ka way kari ka baklain ban penmi boarding na kasngi. Kumno bakani ka rukom kalapan kaladur ya ka jingim ki baduk bat long pedeng hakari ka day ka mat ka bangin ha ban puli binia. Ha Tamil Nadu unong rep ubana Kanchipuram utiru ke Echilon wala shim ka bu na ka PM Kusum Yojana bat yo ya ka solar pump genset ka baklain hadu shipho horsepower ha ka lengkhat rei jong u. Menta umdon kam ban penlut by boarding shoe ha ka nigaling khatre jong u. Menta amdei baki shushania ha ka sorkar na ka benta ka jing sam boarding shakiling khatre jong u ni ban penpoi ya ka ha ki hali rep ka ba. Kumjuru ha Bharatpur Rajasthan sakawai kabalayo jingmen toy na ka scheme PM Kusum Yojana ka Kamalji Mina kalabu e ka solar pump ha ka ling khatre bat lengba kani kala penduna shibun ha ka jinglut ka jingsem. Badakani ka rukom ka jingyo ru kalanang kiu ka Kamalji kadang penyesno shu bat bun teli ki karkhana red ban pendon kam ya ka boarding na kasngi. Kidan ki karkhana dieng ha kini ki jaka bat ki jingshna ki bami na kini ki longum ka HMC da ka ba pendon kam ya ka boarding sngi ka bala penlong ban penyo kam ya ki shipo hadu khat arngut ki briu. Kani ka jing persyang ka Kamalji lengba kani ka scheme kala yarap ya ki ba bun ngut ki briu. Parlok hato pila ban muddur ba pila ban pendon kam ya ka boarding na ki benta shibnai bat haka jaka ka ba pinhap siwi ka dor jongka pinyo penbanda ka pisa na ka jing pendon kam ya ka boarding bana ka sngi. Dang haki kindiat sngi pila ban yu sngow syapang ka shnong ka bada ka sngi. Haka sin ka ban ningkong kata ka modhera ha Gujarat.
Buon teli ki yeng ha modhera Surya Village kila sedang ban penmi boarding lengba ke bor jong kesngi. Menta hagi babon teli ki yeng amdan kamshu ban siyo ke bai boarding. Penban ki yo e kapisa na ke jing kamai na kani ke boarding. Habayo i kani ki brio na keleng kishnong ki tho shiti shanga ban kerpat baya kishnong jong kiru ban penkela shaka Surya Gram. Kata kasngi kam slem haba ka jingte ka Surya Gram ha India kan long ka jingye ki paitba ka ba hetam bat ba ki brio ha kishnong modhera kila long ka nuksa. Ha ka jingye kren bat u Vipin Bhai Patel na kishnong modhera menta kasngi lengba ka telefon. U Vipin Bhai u bana kishnong modhera ulalong kum unong muna hakari barok kawai. Henry ulaong bahaba ban jubab e ki bahayeng bat ki badan ki jingye day shapang kini ki e baro ki brio ki jukili ki layetu baya ka bai boarding kim don kamshu ban siyo bat teng ka poi tang hinyo po tingka. Henry ka yo ka kot hakashnong barok kawai kalanang kiu bah. Uvipin ula ongru ba menta umdon jingkuslai shu kumjuru ha barok kawai kishnong. Barok ki dap de ke jingkemen shisha. Menta maki kilalong ki try ka boarding halaki jong ki yeng. Ka boarding kami bat kersoy na ki tenum yeng jong ki. Habala kli shapang ka jingta jong kani ka jingkela haki brio ka shnong Uvipin ji ula ong ba ki brio barok ha ka shnong ki de ki nongrem. Kumta ka jing e jong ka boarding ka ba ki jumat kalalait no menta. Amdan kamshu bakin siyo ka by boarding. Kata kamut ka jingbun kam ban be siyo by boarding kala du no. Bat kala long shisha ka jingkmen habala wanra bat bu e ka 3D show hapo shnong bala pensuk shisha e ka shnong modhera bat u Secretary General u bana UN ula kwa e ban wan lang ban yu saki bat ban aimen sim na kanika kam penmi boarding na ka singi bat uda trangru bakan rung haman lagi tiliu ying jong ki briu. Kumtala yo ban ai kublai markeliang bat Uvipin Bhai na kashnong modhera. Bat kumjuru ha ka jing ekren bat ka warsha ben kalapan pawe ka jing sngongu ban yo ekren bat nga ha ka ba kalayatu ba ka wan na ka long ying ha ka ba kurim jong ka udai usipai kari bat kalayatu ba kalayo ikalat ban poi shaki jilla kum ka Rajasthan, Gandhinagar, Kachra, Kanjar, Jammu bat yo ro ban sa hangta. Ringkat shibun ki jing pinbiang. Bat kalayatu ru badeleng bau kurim jongka bakalanang mahaban krenik ektiin Hindi. Bat habang ala kali ka Japang ka boarding singi lang baki tunum ha madhera bat ka ka baki briu ki ong ha ka basedang bat ka pat ka bajia hadin lane ka ki jing mentoy ka warsha ben kala ong bakalayo shibun ba ki jing mentoy na kani bat ya ka Diwali larake man laga singi ha kishnong jongki bat ki yo ka boarding ha ki arpusaw kanta. Bat baka bai siu boarding kam ju poi setia bat kumta ka jingmut jing perkhat jongki kalong ka balait luit bha. Bat benta kila da ka basuk ban pendan kami ki tiar light kum ka kor sait jan ka kor air dait tha bat bun kiwe de. Bat baro kinong shnong ki dap da ka jingkemen halor kani. Kumta ukurim jongka ubatrei hakasan temple ulong ubadanbok shibun ban yo i ki jing thamba bashai ka light bat baki brio na keleng ki wan poi ban khmi ye kani. Bat kalaya turu badan kam satangga jingwan ra eka roy kapar hakashnong jongki na ka jingwan poi bun ki briu wat na shabar kari kumju. Nga ai kublai kinong shnong kashnong modhera kibala priang ye kani ka scheme bat baki long ge bashim khia ha ka jingye dei bat ka jingpen mi boarding halaki jongki ying jongki. Kumta ngala ai jingmut eki bai ka pisa ka bakila kan show na ka bai boarding menta kila ban pendan kam na ka benta laki jongki khon ki kiti bat ban penmentoy eki. Parlok naka baka warsha ben bat Uvipin Bhai kila yetu kalalong shisha ka jing aimen sim yakari barok kawai. Naka benta ka shnong bat kinong ba kani ka jing mat ka shnong modhera anla ban le kumju hakeleng kari. Ka boarding solar kani arap ban kenshow pisa bat kentiwi ka jing yo. Manzur Ahmad Larwal Parlok Nasrinagar Jammu and Kashmir namar ka ayom talang ha Kashmir ka jinglut ha ka bai boarding kalong ka ba he bat dena kani ka daw Manzur ulamat ya ka bai boarding ka bala poi shedu palat eka 1,000 tengka. Henry na du bala pendan kami kani ka solar rooftop plan halaka jongga yeng ka jinglut bai boarding kala hiar palat ya ka marshiteng. Kumju ru ka kuni diori ka bana Odisha kala penlong ya kani kum kalat shnakam na ka benta jongka bat ki weide ki parakentei. Ka kuni ka sa akashnong Kardapal ka district Kendujhar jongka jilla Odisha.
Kala ajing hikai ye kikinte riulum ban tang sai Rindia haka kor ba penyai deka boarding kesngi. Nakani ka kor kini kikinte riulum kimdon kam setia ban kuslai ka by boarding bat kiyo e ka by nong jongki. Kani ka diga jingker kuleng bau blay sngi ka boarding sngi. Ka jingnang penyari kani kanang penbha shu kumta ka jingduai ye pi kalong ba pinang yai beteng yau niu kinjri ban penyeso lem ye kiweiru. Ki parari jonga kumangala kren shapi shapanga sngi ka jingmut jonga ka letpat shaka hau kata namar bakari kalale ki kamba wat haka hau ru ka perthei borok kawai menta ka dap de ka jinglengo ban saki ye ki jingjob kari India kumta ngala perkhat ban ye kren shapi lengba ka man ki bat bat bangan pen kemen ye piru kumju parlok dang kindiat sngi pilala ban yo I bakari India kalala ban bu laipun riu teli ki satellite hangtei hau hakaju kapor kani ka jingjob lala ban yo tang kindiat sngi shuwa ka jingra ki ya ka Diwali kumta kani ka diga jing ais ngobha Diwali shakari na ki khun samla jungi nakani ka kam ka jing penyesno lengba ki kor ki bor annang pen klain shu habaro kawai kari nadu Kashmir hadu Kanyakumari bat nakuch shadu Kohima dakani ka jing yaram wat ki jaka bajngai tam bat bakendong tam anla ban penyeso daga besuk bat baro kawai kari haba kren shapi ngakan mauru eke por ke baladep haba kari India kam shimla yo jing manjur ya ka cryogenic rocket technology Henry ki scientist kari India amtang bakilala ban shna yala ki jong ki kor ki bor ban menta kila pharu de ki photli ki satellite shahau bat kumta kari India kalalong ka yo ka bapaw ha ka perthei ha kani ka benta bat bon kilat kinang pli ya kari ha ki kam ka hau parlok kari jongi kabala shimye ka lat ban penbet ye kari India kabala kiu kan la bet ban poi shaka thong de ka jingi trelang de baro ka kam hau ha India kalong hapo karukom perkhat thamai kari India ha kabala plilat ya ka benta ki khun samla kari shaki riu shimet kari ki jingkla bapen bha kila sedang nangni ki karkhana ha kari bat ki kam sedang thamai ki bun kam ban wanra ki jingpen mi bathamai ha kani kaliang ka jingi trelang bat ka in space ha kani ka benta kalalong ka jingkla ka babahatam ki sengbam de jong ka sarkar ru ki yo ekalat bane shimmenta ha ka in space ngakin tui ki babun ki kam sedang thamai bakin shim ka bune kini ki lat balapli ha kari ha kaliang ki kam ka hau ki parari be I jonga shipun ki barim ki du no kani ka jing ong kala shongten rai hangi habangi kren shapang ki samla puli ka bor ki samla ba ka bor ka jinglong nong yalam ngiyo I manla ki por haba kren shapang ka bor ki samla la jupen hier dor ye ki da ka bapen yeso bat ki election ki kenhun seng samla Henry ka bor ki samla puli kalong ka batam bat ka bakrau bah kalong ka tenrai ban penlong ye kari India ka baklain bor namar dei ki samla ba menta ki banyalam ye kari India shaka snem arajar sau pinyo haba kari kan rakhi ka lingkhu snem ka bashispa kani ka bor ki samla ka jingtre shitom ka ep bat ka sap ka phong kan yalam ye kari India shakarin yang ka balong ka jingkut jingmut jongkari ka balashim menta ka rukom ba ki samla hakini ki sngi kila yesno ktilang ban train ka benta ban teye kari ngadap de ka jinkmen bat ka jinkermen kalong ka ba aiman sim ban yu I ye ki samla ki bala ban pendep ye ki jing e haka hackathon da ka ba pet mit baro shimit bat tre bun kenta ringkat lang haka hackathon ka bala long haki snem baladem de ki lakngot ki samla kari ringkat kilala ban job bun ki jing e ban penyo e ka jubab ka bathamai na ka benta kari parlok phila ban kan mau bangala kentu na ka benta ka J Anusandhan na ka Redford ngala kren ru shapang ban penlong ye kani ka postnem ki kor ki bor kari India nga I ban yu I ki samla puli ka IITs ki bala shim ye kani ka benta haubni ubanai kata haka khat sauterik bat khat santerik urisau baro arpulai teli ki IITs ki lai wan lang haka wei karen san haka sin ka baningkong ban penpawi ki jinglap thamai bat ki kamwat benia jongki hakani karen san ki samla puli be ki start wat benia na keleng kiri kila shimbenta bat kila penpaw ye ki palat nyu pesantli ki kam jongki ki project ki balashna halor bun ki phang pedeng kum ka koit ke khia ka rep karyang robotic semiconductor 5G communication bat QA na kini ngakwa bangan penpaw tangkat tukat ni kum ka nuksa ka kenhun na IIT Bhubaneswar
kalashna ya ka portable ventilator na ka benta ki khunlung ki badang shuka kaya da ka bathep battery bat la ru ban pendon kam ha ki benta ba kendong tam kani rap shibun ban pen im ya ki bakhalor bun na ki samla puli ki bun kam ha ka bashna ya ki core technology bayade bat ki electric mobility drone technology lane 5G bun tli ki IITs ki le trelang hakikam ba bun ban nange ki tien trairi kani ka project kan yarap ya ka national education policy ka bathamai bakan poi shakathong phin kwa ro bantip baka IIT Madras bat IIT Kanpur kila shime ka banta ba hakmat banshna ya ka core panya ya ka 5G testbed kani ka dei shisha ka jing sedang ga bakraw akermen bandang yo I khambun kum kini ki jing persang haki por bandang wan akermen ru bada ka jing yo man sim na ki IITs ki wei ki school puli kin mi shakmat haki kam ka wat banya ba ki jing pen mi batmai ki babun ki parari jonga ki jing perkhat shapang ka maryang kala su thit haman le ki benta ka imlang salang bat ngila ro ban sngu thu e kata amdon jing duna shu ye ki briu hakari ki bala penlut e ka jing im jongki ban yadai ka maryang ngila ban shim jing hikai ne ki khambun na usuresh kumar ubasa ha Bangalore Karnataka udon ga jing sngu tanat ban yadai ka maryang saudong jong u arphos ne manshwa ula shim me ka sinjam ban pinki imbyang ye ka klaw ka nongba saha karnagar kani ka kam ka dab de ki jing ki babun penban ki jing thung ki bala thung arphos ne manshwa menta ki la long ki dingba bajrong saupho phut bat ka jing itna jongki kala kring yu ki babun kani kala wan ra ka jing sngo sarong ki brio ki basa hangta kumju usuresh kumar ulale sakawai ka kam basngo tanat ula shnai ka sem abbas hasaha karnagar ban kinti ka ktien Canada bat ki kolshor jongka ula sngo bharu ki pliang rnong bala tho ki ktien Canada shekispa ngot ki brio kan long ka bha lada ka maryang bat ka kolshor kiyasan lang haju parlok menta ka jing penshai pai ba shapang ka jing I maryang bat pendan kami ki tiar ba bha ya ka maryang layo I khambun ban he ki por baladem ngalayo kalat bantip shapang ka wei ka kam ka basngu tanat ha Tamil Nadu kade shapang ka jing pershang ba kraw ka kunhuan ki kintei riulum ha anaikati Coimbatore kini ki kintei ki shna bat penmi shipo hajar tli ki pela balashna na ka khndo ban penya yo shabar ka bakham sngo phla ka long ba kini ki kintei kela shim hi ka jingkit khli ban shna ye kini ki pela nadu ka ba khle dober tha hadu ka ba song ye ki bat kila yo jing hi kai ru ha kani ka benta amla khlem de yero shisha ye ki parlok katukat ni Kishnong ha Tripura kila ai ka jing hi kai ba bha philayo sngo shapang ka bio village bat katukat ni Kishnong ha Tripura kila kiu ye ka jingking ka bio village 2 kani ka penskem kumnu ban penduna ya ka jing penjulor ya ka maryang la khampenle jingmut kumnu ban penbhai ka jing im kibriu lengba bon kilat hapo jongka kani ka jing khmi shaka boarding na ka sngi kal airshed ka bana ka sbo maryang jingri ngam bat ki sbo maryang kumta ka bio village 2 kan kham ai bor na ka benta ka jingele ya ka jingkala ha ka maryang ngadap de ka jingkimen ban yo I ye ka jingkiu ka jing shithem ban yadai ka maryang hakaleng kari khindiat snginang ni ha India ka mission life balamang khanang ban yadai ka maryang kalasdang ka jingtmu jongkani ka mission kalong ban kintiu ka jing im ki briu ban omkta ka maryang ya kerpat phi baro ban wat jingtip shaphangani ka mission bat ban pendan kamru yaka parlok lashai ka lai phuwei tarik urisau ka de ka national unity day ka lingkhu sngi usardar Vallabhbhai Patel hakani ka sngi an penlong ye ka run for unity ha baro ka wei kari kani ka jingye mare kan nang pen klain ye ka jingye teli ha kari kan aimen siem ro ki samla kari khindiat sngi man shua ye ka ju ka man siem la yo I ha ka national games da ka phang pedeng jurega India to jitega India ki kam ye le kai ha kari om tangba ki ai ka khubor ba klain ka jingye teli kari pen man ka trei ru na ka benta ban kintiu ka kolshor ba ki jingye le kai kumju phin sngo kamen ban tip bakani ka de ka national games ka ba he du bala penlong ha India hadu menta lai pun ri tli ki jat jingile kai la kentup hangni ba kentup ki nyau tli ki batmai bat artli ki jingile kai tenrai kum ka yogasan bat malakam kilai tli ki kunhun ki balawan shakhmat ban yo ya ka tak maksiar ki longa services team ka Maharashtra bat ka kunhun na Haryana henry tli ki national record bat kumbahan rupo tli ki national games record la thau ngai khuble ye baro kinong yele kai ki bla shimbanta khamtam ki tu ki bla yo takma bat thawi ki record thamai
ngakit bok ka lawe bapernai yaki parlok ngakwa roban penpau ka jing sngongo ya baro kitu ki bala no senyang shaka jingjob ka jing penlong ka national games ha Gujarat pilayo ka national games bala penlong ha ka navratri ha Gujarat shuaban penlong kini ka jingile kai kalawan ha ka jingmot jonga kumno ki briu kini le kemen ha kini ka jingile kai ha pedeng ka jingdon kini ka jingle niam navratri ka jingpen kre ha ka wei kaliang bat ha ka wei pat kaliang ka jingpen bit pen biang na ka benta ka garba bat kiwei na ka benta ka navratri kumno ka Gujarat kan la bantri yakini baro ar Henry ki pat ka Gujarat kila pen kemen ni kinong wan da ka jing pedeng ngobha jongki kalong ka jing kemen ban yo ilang yaki sap ki phong ki jingile kai ba ki kolshor hak ju haka national games ha Ahmedabad kadba kinong ile kai ki shimmenta ha ki jingile kai mensngi kumjuru ki yo ban ngam ha ki rong jong ki jingle niam garba bat dandia ha ka por janmit la yo iru ki bontli ki dur ki bayade bat ka bam ka di kinong Gujarat bat ka navratri ha ki social media katno kalong ka basngutanat ban yo kini ki jingile kai omtang ba ki pen pau ki culture ki babon kari India Henry ki pen klein ru ka mensim jong ka ek Bharat Shrestha Bharat para riba jonga haka khat santarik unai wing kari kan rakhe ka tribal pride day phikan mau bakari kala sedang kani ka jing rakhe na du snem baladem man rakhe ka jingdon jing em balayo pateng jong ki riulum bat ka jing sngo sarong haka lingkhu sngi ulot birsa munda haka jing em balingkot jong ulala ban penyetli ki million ngot kinong India persha ka jing sinshar ki phareng ula IT la ka jing em ban dai ka jing lai luit kari India bat ki culture ki riulum Kidon shibuan ki eke ke bangiyo jinghikai na udharti aba birsa munda. Parlok habangi keren shapang udharti aba birsa munda tungine khmi eke jing embalan kot jung Ngila banyo shibuan ki jinghikai na bar udharti aba uong bakani ka perthai ka de ka jongi ngidei kinong yada jongka. Kadon ka jing phalang lengba kini ki kintin shapang ka kamram na ka benta kari bat kumjuru na ka benta ka mei mariang. Ulaya banjur man kapor bangimde ban kelet na kinruya no na ka kolshor kiriulum. Wat hadu kini kisngi lala banyo shibuan ki jinghikai heka bayde bat ka mariang bat ka saudong saukun na kiriulum bahapo kari. Parlok haus nem balalej haka lingku sngi kha ulot birsa munda ngalayo ikalat ban ple ka Bhagwan Birsa Munda Museum Haranchi ngakentui ki samla bikin let shakani ka museum habaki yo kapor. Ban ngakwa ro bani thu shepi bahaka shitarik unai wing kata lashisngi ngandon ha Mangat haka khaput Gujarat ba Rajasthan ka Mangat ka don haka jinglong ba kerpang haka jingele lai luit kari bat kumju ru haki jingdon jingem baruspa kiriulum kaladon ka jing sha peniap ka bashir khei ka balajia ha unai wing kasnem 6000 khandai spa khatlai haka ba ki phareng kila peniap tomet ikiriulum ki badon hangta laong ba palat 6000 ngot kiriulum kila du e yala ka jingem kani ka jinge khi jong kiriulum lalam khmat do Gobind Guruji ubalong ka jing ai mensim ya baro mentakas ngi ngangu ngadem shabaro kiriulum ki bala IT la ka jing im kumju ru e ka jinglong shlur bompendem jong u Gobind Guru ladangi bot tiknai ka jing hikai jong u Lord Birsa Munda Gobind Guru bat ki wei kinong yele lai luj hakani ka por jong ka Amrit Utsav kari jongi kan kiu shaki kerdan bashijrong parari ba i jonga haka pratarik unai wing kande ka Guru Purab kumba ka prakash pap jong Guru Nanak kalong ka badonkam ya ka jinget jongi ngiyo shibun ki jing hikai naka u Guru Nanak utbe jing shai na ka bentai ka longbriu manbriu habaro shi jing em jong haki khindiat snem balalait kari kala persyang shibun banwanra ya ka jing shai jong u Guru shaki pai ba ngilong ki badon bok ban rakhi ka lingkhu snem ba sanspa sanpho jong ka prakash pap u Guru Nanak Dev hakarukom bahe hakari bat shabar kumju kalong ru ka basngutanat ban yu ka jing tei ka Kartarpur Sahib corridor hadin ka jing up ka bapun phosnem khindiat sngi man shuwa ngala don bok ban yo bu yau maunong rim jong ka ropewe na ka benta ka Hemkund Sahib ngidei ban yailum jing tip na ka jing perkhat jong ki Guru bat ban yailong ki bayaine bat ki kani ka sngi ka deiru ka Kartik Purnima hakani ka sngi ngisum ha ka jing ya pilgrim ha ki wa ki jing shakri ba ki jing le isin e ngai khuble ye phi baro hakini ki jingle niam hakini ki sngi banwan buwan ki jilla kin rakhe ye ka sngi ka jingyo jilla jongki ka Andhra Pradesh ye ka lengkhu snem ka jingyo jilla bapura ka Kerala Piravi lane ka Kerala de ru an rakhe ka Karnataka Rajyot Sabha ru an rakhe
Kumju ru ke Madhya Pradesh, ke Chhattisgarh, ke Haryana kin rakhe ke sngi yo jela bapura jengki. Nyakit bok kitwiang ya baro ki paat kini ki jela. Ha baro ki jela jengi kat nang klain ke mensim ban yo jenghi kai markeliang ban ye snok tilang bat ban ye trelang kat tagari jengi kanang ya kham shakmat. Ngati kena bangin nang jam shakmat na ka mensim. Phi baro sumar bhai ladi long ki basyat baklain. Ailat yenga hadu bangin da ikendu pat haka weipat ka man ki bat. Kuble shibun.